Kasenjok kinong di jing di harut surak parlenti yai kejat kabel tip kum Kamegalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association hak arpu artarik unai wing araja arpu saw kalatur office ka Shillong Municipal Board bandawapan sange ya karai penkendria yaki naki jaka ki baju di jing di berok shikata. Kidkot ka association rengkat ki plakat penram ya ka sarkar ki latur syakmat ka nega office hak wakil penpau ka jing persya ya karai ban penkendria yaki haki kendiat sengi ban wan. Kila penpau bakin nom kendria dalilai na ka basong di jing di hak khandailat lada khlam ka rai ba ka jing penbet ka town vending committee lani ka TVC ka bala song ya ka jia lang bakhaddu min ha ka khat pratarek unai wing araja arpusaw. Kini ka jing persya na kalyang ginoy lam ka association ka long harian ka jing kran umentri ubade kmi ya ka tanat kam jungok kai partai uba polling do ba ka sarkar kala dap shim jing itu ya ki jaka ban pen kendria ya ki badi jing di harut surak bat len tiyat ka jan khnang ban pen kelot ya ka khandailat kum shibenta ban kring bat ken tiu ya ka kam jungok kai partai. Kakong biolen pertu presiden kalaong. Baka kam hi ka syong ha ka town vending committee ka bakentup ya ki dekot ka association ki officer ka tanat urban affairs ki noilam snong bat ki weipat ka ban shim ya ka rai ban penitu ya ki jaka bat lada ka biang kin ria henry lada kam biang kenom ria satya. Kalau ong baga jing keno bagi day ke daw ke jingkap nya ka kendailat ka long ka ba om ya hap satya bat pentip baki dekot ki don daki hajar om tang daki spa ngun kumbala ka daw uba pol. Ya kahak, ya kahak, ya kahak, ya kahak, ya kahak, ya kahak, ya kahak. Pentrikam, ya kahak, pentrikam, ya kahak, pentrikam, ya kahak. Ni dawa, ya kahak, ni dawa, ya kahak, ni dawa, ya kahak. Pentrikam, ya kahak, pentrikam, ya kahak, pentrikam, ya kahak. Ya kahak, ya kahak. मैं मजिस्ट्रेट यहाँ पर जानना bahkan ketelitian bahkan bakal hambat अच्छा ठीक है एक चीज आप हाँ थोड़ा और अंदर साइड हो जाए रोड छोड़ दो रोड इधर आ जाओ थोड़ा साइड लग जाओ गाड़ी क्लियर करो ठीक है नहीं ऐसा कोई बात नहीं ले Penunggang i kajing dawa jong idai ba hak khatra tari kadai ka meeting haddu jong kani ka TVC ban ngi klam pat rai hiro ya kata ka ban pen kendria ban ngi klam pat rai hiro ban kin ra chanu dei pan nakaliang jong ka government ta kala ong teng ba kita kin ru paungut kita kisan paungut kita long kin pia kendiat ngita long pat pediang kenya kata karai ndai hadin nang tu nalor bangim pat pediang pat to la ya bet ya kata hadin katu kanis ni pada imi kubo atau pol kita ke ars pangut ngingi kwa ban tip ya kita ke ars pangut kidai gi ai namar kinong di madani kimam jinre ars pangut mar kinong di madan ki buon bhana mar baro ka ke sor chelong dei haka takalis jong pol pada kami tang ars pangut tang baca ars pangut kidai gi ai rungim patim bat ngimam priang iru ya kata ars pangut jana kalian jongi kata kadang ngi mentakas ngingi la rai hibet bangin wan chanis po municipal namar bahang ni kidon kita ki membar jong ka TVC ru mar kitip khambha maki dada dei ba utau pol apan mi ar pusau tarik bang banweng yangi balai na kalian ka municipal kamla ta bane ya di phaj ya kata namar bakadon ha ka TVC namar ma ulai umdon ta ka TVC jemta si punya kendo ini jengin ya kendo ingin abi ubak khan namar itu dei i membar jong ka TVC namar si uru lapun nem step baudon cepotura de ilaong hiro menilai saya kendo ubak khan jengin abi ubak khan ini kendo apa ya kendo tengin apa don dala wan bekengin apang ni kini kita piwan ni pidai na don ini kini kita wan yang ni kita kinong song di madan baru faj kentup na do mat fran kayo mulong ka Anjali ka Plus Bajar ya kentup lu dang ni baru faj kenongot kan kamu jikhan pipi dan ka kinong di madan jungi ka jingkhen hi ki balade register hi bat ka government em kalapai ha kisan hajar tam ta kita ki balade register mde be pen kam ngia mangi ka jing kam ngia ka dei ba ka sarkar kam nang ban trei kam ban penyai mde bang mangi be pen kam ngia ka dei ka sarkar hi kan dei lada ka dei ka sarkar hi ka bastan
Kamam kamnya raba namar kumbala serbe la chisnem deh na do Desember ke ban serbe mentala lawan Desember long chisnem. Dan yang do nongkong ru ngilaya penbej ha TBC namar ban serbe uno badaya uno bamdaya. Lada ka sarkar ka penkloi ya kata deh kamut kamam kamnya rem. Mentau nong do kaman kasni pimi man kasni unong wan ra dai sang kuai wan ra dai sang to wan ra dai wan ya di keleng-keleng ka sor chelong kata kam kamnya se. Handai dah hitang mangi ki bala im hang tu deh. Ni mampen kamnya yano. Bat ka ba aru balik be kamnya. Nado mensua kampat joya cakali na 14 pelajar. Balik mentah penyak cakali. Kiwan kijing accident man kasni hato kena unong di madan. Kajing accident le sha highway ru Man kasni accident cakali. Nak tak pada man kena layu. Man kena pada paperwin mangi. Ni mampen wit yano. Ni syong cijaka. Kadai kali ubru raya jam nang tu pat bapli dang yalek bankir tenra cepong hang tu. Ja kena na yangi. Bat tangga wei ke masing ngan pha cakak sarkar dai. Lada bamweng mentaka mit. Ya ka ar pesau tarik ngin pi amet na do mentaka sni. Ngim am khang hiro kadukan ro. Ngin sa. At ka ar jong por ar pesau tarik dai. Pon wan weng yang idai ngina do mentaka sni ngim am leco ceyeng. Kadukan ngim am lom rangin tiang tu bat ki bandi. Ngila thaj bagi ni gibreu ki ban iya la dia bagi dai ki VIP bagi lek kat bamon ki bat tip ya ka an ki bat hau an bagi ya lat ngim sha re ban ngi wan hani mdei bong baya datang ya ka kamai jak po jong la dia ngi ka ngi daru hi ka an bangi ong nadu kas ngi ban kong hi ba pentrai kam kat kum ka an kata ka institute survey ka bale mentala sisnem ru ka susah kot sa kimle benia re kabar ki ong kata digital survey nrai hadu menta kata digital survey ro kabam trekam hano ru ki ong kan sawan ka message nrai ka khamwan re teki ki kam ki basa teng ni kwa ba ki dei ban pendep dei ban simpor than kat ni ba dia kan ni ka jing berngam iba pole te ngingin pediang he ro ho to ngingi sotu kwa ban pen phabri ya kata ka sor selong re ka jing pen phabri ya ka sor selong kamut repat ban weng no ye ki baduk ban keniat yaki ban kenjat yau kiu ja jam ki te ya kata ho ni tip bat ni so thu ru hi ya ka ai na ta ka daw ni dan kanong rim ni yang kanong rim ka babiang papen trekam nginom ki ya ki jaka ki bangi la di jing di ki bangi la ban survey bat ni kerpat ya ka liang jang ka TBC ru pakan sim klo ya ka rai ke ban pendep ya kata ka institute survey ban I license bat ban ya pe kita ki jaka hano balong bat hano pamlong di mana tu biong ngim kuat parking lot ni kuat kipak. Oh, le iu ka parking lot, menta ka parking lot kajaka syongkai mdon public toilet hang ni ha jela jongi mdon tan le iu taka parking ka wei ka kali ka labam jaka hadu namanta lai sangut kinong de madan te ka kor kajaka po em wat ka andro kala batai shai begini ki jaka jong ka sarkar kini ki construction ki deban penrung ya ki nong di madan bapli ki bakat ni kini situlup ka perthai ki baya kamai jakpo bam ya don kam bam ya don jam hanre kishna ki building kishna ki mall kishna ki hotel ku ruplot ki bahe spa te gini ki badukin le shai hakapor ba election te pia sothu ha banwan ai khublei sitang miet ro hanre ndala dai ka por te klet lot am ki ke ibaro te phi tip an girung itip ya ka an ka jong la jong ni don ka nong rim bangiwan yang hang ni ro Kamu de pihak jaka babiang pikula ban mi na di sorok. Kat jaka kat kum ka anle ka batai shai ba kum ka police bazar kum ka yodo kita ki deki natural market ki heritage market ki baladon la slem ba da ki pos nem phimla ka andro ka batai shai ba phimla ban penkan ria la da pi ai ru em pi hab ai hai jaka ki ba marjan bat ka yo omdei ban pet tang kita ki breu kum bau syukran klebi pol haler tambah ka dei da ka TBC hi ka ban rai ka ban ya rai lang Tak kan jaka kamu de pihak jaka babiang pikula kan ban pekelot ya sorok. Hoi namar ka TBC ka ban rai ka ba khadu em upoling do ru umdei ba ai license mano ru umdei ba ai license ne usnong ne kan dei be ka TBC ka ban le ya ka kam hoi nganget ka jingkerdu kam te nle kum no hani hasor shilong dan ayu ke namata kini ki khamtam le namata kini ki generation bathamai matam don ni nata ka daw ladam yo kam yo jam hab em ban site namata kamai jak po hab em ban her madan ladam ya her hamadan ye le she te
Nado kasngi ni kong ngiloong pendep ya kakam ndala pendep ya kataka institute survey piladep ai kataka license bat ka jing ai license rung ila batai shai ba kadai bandon kataka jing ai license ka ba khoj ka ba long transparent ka bam ya sha liang ya no ru datang ka tangil ala ban penbe iki ai baro mentala da ka sarkari kapan slam te ubaduk posuk man lagasngi utuj bagi ban ya kamai jakpo ka an ta kamdon hangi bangin ya be yaki hari ka an pat ka don em ka buat ban penbe iki ai baro Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya